কৰাৰ পূৰ্বে প্ৰধান বাতৰিসমূহ আকৌ এবাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীৰ অধ্যক্ষতাত নীতি আয়োগৰ প্ৰশাসনিক পৰিষদৰ নৱম সংখ্যক বৈঠক বিকশিত ভাৰত 2047 প্ৰতিজন ভাৰতীয়ৰে উচ্চাকাংক্ষা বুলি বৈঠকত মন্তব্য প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ নতুন দিল্লীৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ মুখ্য কাৰ্যালয়ত বিজেপি শাসিত ৰাজ্যসমূহৰ মুখ্যমন্ত্ৰীসকলৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ বৈঠক চৰকাৰী আঁচনিসমূহৰ ফলপ্ৰসূ ৰূপায়ণ সন্দৰ্ভত আলোচনা Kini kedai kedurasyan Meghalaya. Ban gi priang skubhaya phi baro shakathup khubor benta ka janmin. Shwan phai shiki khubor ki babnya gine petchwaya kini ki mat bakongsan. Penram usambot Menteri Rangba Kejala, Uba Presiden Ton Song ya ki seng bhalang basyem ya ka an halakti. Ong usambot Menteri Rangba Kejala, Uba Presiden Ton Song bakabor badai kami kamla ban pinmi ya ka jing pinbna tang namar ki arjing jia. Syakem Shipongut ki dekat ka Hanyotrap National Youth Federation, haki pulit ka East Khasi Hills District. Bu jingkeli ka KSU, halor ka jing pinbna jong ka Meghalaya Public Service Commission. Bat ong Menteri Rangba Kejala kondot ke sangma bahakilai hadu sausnem banwan onla bantungkam kumba hajar mut ki samla ki khubor ki papnya usambot Menteri Rangba Kejala uba Preston Tensong ula penram ya ka jingshim jong ki seng bhalang ya ki an hakti hadian baladon ka jingja hakba ki dekhot jong ka seng HNYF kila khanglat ya ki kali ki bawan Jungo kai perthai banwan na parjala nam banrung sha sora nen kastem habaya kran bat kilai pathai khubor ubatin song ulaong balada ki seng bhalang kidon kino ki jing e kidei banwan sha ka sarkar habakran halor ka jing penslam ban pentrekam ya ka MRSSA pat ka ILP ubatin song ulaong ba ka sarkar kala jubot din bat kandang yai bot din ya ka ne ka kam Amendment passed by the House. When we sent it for the assent of the governor, he referred it back to the Ministry of Home Affairs. And then ultimately, Home Affairs referred it back to the state government with observation, where ultimately this particular amendment passed by the House is ended and now it is up to the state government. In fact, we are in the process of again consulting, meeting all the stakeholders to discuss about this particular amendment. Usambot Menteri Rangba Kejala uba Preston Tensong ula kentan ya ka jing penbana badang shen jong kari Amerika kabala batha ya ki nong shong snong jong ka bakim dei ban le chngo ya ka jala Meghalaya ka badon shatei lam mingi namar baki kam thambor ki bajujia man kapor habakin tho halor ka jing penbana ka badang shen na kari Amerika ubaten song uloong bakano kano kabor kamla ban penmi ya ka jing penbana ka pakum kani tang namar artli ki jingja penban ula kerpat ru ya ki nong penyat bakin syem ya ka jingkit kli ban pediang ya ki breu henrei ki deiru ban buram ya ka an joka sarkar jala bat ka district council. Let us go for the history of 1 year. Let us see 1 year, 2 years, what's happening. Because these strange incidents that are happening keep happening every day. Not only in Meta, everywhere it happens. So do you think that just because of that incident, then you will issue advisory to everywhere that don't go like that? Kumbashi Pongut ki dekhot jong ka seng National Hanyotrap National Youth Federation kila syakem ha ki pulit jong ka East Khasi Hills District hadian ba kila pensange ya ki kali jong ki nongwan jong kai perthai kabadon ya ki number Assam banlet cha sora batauki Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Sylvester nong tenger ulaya thu ba nado kasngi sa jan on sabo ya ka kenhon ki pulen hakalat kabadon ha tengar pat kawei hakacakarung hakathan maulai mauyong
From tomorrow onward, a team of police will be there at internal junctions. This is for the safety and security of all the tourists who are traveling either to Sora or to Purusla or Dauki area. And likewise, not only there, we also will be keeping in the entry point also for the safety and security of the tourists who are coming from neighboring states visiting Meghalaya. UMLA kanongpo uba Meral Bonds im ulano senyang shilak tingka Shakinoye lakai football bahapo kanyosnem jongka Christian Higher Secondary School kiban mikmat ya kacela Meghalaya hak lempong ya lakai football jongka International Subroto Cup hak ya kane kajing no senyang la ai kum kadak pan ai kublai bat ban ai mensim hak kane kesngi la don lang UMDC uba Balajit Rani u principal ka Christian Higher Secondary School uba Nelson Soklen urang ba shnong ka paham sim uba J Lingdo kinong hikai kikme kikpa bat kiwei haka kajingkran ka jong u uba sim ula ai men sim ya kinong yele kai bat ula ai ka jingker khu kerdo bat kintu yaki bakin wanra ya ka jing sarong ya ka jelahi baro kawei ka District Legal Services Authority DLSA Nongston hapo kajingalam jong ka National Legal Services Authority kalapan long ya ka program ai jingikai ka batmu ban kintew ya ka sap jong ki pulen bat ki muktiar bat ki Legal Aid Council hak ki banta ba pher jong ka jing bishar an hinin kasngi ya ka ne ka program lapan long ha ka conference hall jong ka District and Sessions Court ka jingikai kalakta ya ki mat ki bakongsan kum kajing sngo tho ya ka rukom ai ejahar kajing penya pher hapdeng ka criminal law pat ka civil law ka Directorate of Commerce and Industries nin kasngi kalapan long ya ka program ai jingmut ka bashisngi ringkat kajing yakran halor kajing pentrai kam ya ka Competition Act ar ki he episode na katnat bapher kilawan panyashim benta ha katay ka program ai jingmut kabalapan long da ka jing trailang bat ka Competition Commission of India Advocacy Division ya kane ka program lapan long ha ka conference hall jong ka directorate haba ai jingkran shakipat ba ha kane kasni u commissioner and secretary jong ka tanat Commerce and Industries u Parveen Pakshi uloong ba kilapan long ya kane ka program ya sat ban pensung thu ya ka jing pentrai kam jong ka Competition Commission of India ka KSU hnen kasngi kalabu jingkeli halor ka jing penbana badang shen jong ka MPSC ha ka bayadei pat ki henry pu arngot ki balasha jet ha ka examen MCS min habaya keren bat kinong tho khubor hadien baladep panya kendu ya u chairman ka MPSC uba Paul Reader Marwen u assistant general secretary ka KSU u Rubin Najir ulakenno ba ka jingpen bana badang shen jong ka MPSC kadai ka balale da ka jingthmu ban penrung ya kitu ki brew ki bawan na ki longyeng jong ki he ki han katkum uba Najir u chairman hi omdon kajing tip hakabashai halor kajing shisha kabalapan pau ya kajing jongi samla pule ki ba angnot bandrung shaki kam sarkar the chairman himself is not well aware of the fact that is very certain. He stated that there has been a mistake in the OMR sheets, whereas there are some questions, 3 questions to be precise, based on his statement, that are wrong, that the answers was given wrong in the OMR sheets. And after someone has petitioned over the wrong answers, then they have to re-evaluate. After re-evaluating, we found out that 62 candidates crossed the cut-off marks. Ka jinglet jurep yak resort ka balashna harut kawa umsli lapan long henin kesngi dau engineer na ka phoirembong CNRD blong hakaba lasan ran lang de kinong yalam shnong bat kinong mikmat na ki atli ki seng bhalang ya kane ka jinglet jurep lasdang hadien balapha ya ka jing ujor sha block development officer jong ka phoirembong CNRD blong da ka HYC phoirembong circle
kaba lawanra ya ka jing sngokya halor ka jingshna ya ka ne ka resort hakate ka jing le jurem utrai jong kate ka resort u denning stone marbanyang ulamerjur pansange no ya ka jingshna halor ka hajan kate kawa wan ban jurip hi dalai de ya yo ban ya pek bhai ni ka jingte yang ni ka jaka tingi so ban ai khublei ki ka jingla kloi ka jongki ya ka ba nagal yang ka jongki kila pek bat kila yo i UMLA Kamausan Ram uba Olan Singh Sun hakasngi palai ula pelat ya ka skim MLA lingba ka Special Rural Works Program SRWP arajar arpulai arpusau syaki patba jongki khatwei teli kishnong ki bahap hapo ka lauba zon hakaba ki shispa lai phun riang ngut ki nong yo jingmentoi ki badai na ki long yeng ki badung ki layo ya ka skim ka bakon arpo hajar tingka marwei UMLA ulasa mi ki check syaki nong yo jingmentoi ha kane ka jingelang ha kabala long ha ka snong lauba harengkat ka jingedon lang jong kirang ba snong bat unong elam jong ka seng UDP na lauba ka Meghalaya State Skills Development Society MSSDS harengkat ka jinge trailang bat ka PA Sangma Foundation kalapan long ya ka job fair na ka banta ki nong tray shabarik ha district auditorium hatura kum kadak jong ka jingjob lapan i ya ki video halor ki nurse ki batre shari Japan da ka bapan ksan ya ka jingkta jong ka program Menteri rangba ka jala ukonrat ke sangma ulalong ukongsan ha kane kasngi haba a jingkran ha kane ka jingalang ukonrat ke sangma ulaong baka sarkar ka bo thong kumba hajar ngot ki samla ha kine ki snem banwan bakanyo ya ka ju kilat kumba yo kine ki khana kinthai ba chenrang ukan menru ba ha ki lai hadu sausnem onla ban penrung kam kumba hajar ngot ki samla kani ka fe ka thmu ban pinya so ya ki sab ha ka than bat kilat ban yo kam shabari that in the coming years at least about 1,000 of our youths should get the same opportunity that these boys and girls are getting. And I hope that in the next 3 to 4 years, we will have close to 1,000 of our youths who will be able to get this placement. Hapadeng kajing tiet uperthan, bat uslap ubajur, lasdang ya ka Paris Olympics arajar arpusau hinin kamien. Kajing penlet jingmut benta kalapai sya kajing elekai ka bamenta kasngi. Ke India ke lasdang ya ka ne ke limpong ha kasngi ka peningkong ha ke hinyo teli kajing elekai ka bakentop ya ka badminton bat hockey. Ha kajing elekai ki shinrang ha ka single skull heat ubalraj power ulawan ha ka kerdan ka basau ha ka heat 1 hadian bala pendep ya ka jingi king lieng jong u ha ka por ka ba nyaw minute nyaw second bat khatwei millisecond bat un sayak kun ha ka repechage round la shai ka sngi ha ka ba un sayo e kalat ban poi sha ka quarter final ka Kargil Diwas ka balaju tipru kum ka Kargil Vijay Diwas laju rakhe manlau snem ha ka arfunre tare unaitung kum ka dak ka jingkin mau ya ka jingjob jong ka India ya ka Pakistan ha ka thma Kargil bat kum juru la rakhe ya ka nikasngi ha ka jala Meghalaya tungin ya phai sha ka ni ka khubor Raj Bhavan Shillong dan kasngi ka la rakhe ka jindap absence nem jong ka Kargil Vijay Diwas haringkat ka jingsngau ka bakhya hakani kasngi lapin i ki dor ki rishlur jong ka thma Kargil bat ki dor na ka jingile thma ka bla ple do ulat ka jala upagu johan hakani ka program lapin ku burom ru ya ka long yeng jong captain casing clifford nong rum ubadai usipai bana ka jala Meghalaya bla IT ya la ka jing em ha ka thma उमर का नाम आज बड़े सम्मान के साथ दिया जाता है उनके उत्कृष्ट बलिदान के लिए देश के महावीर चक्र से सम्मानित किया था कारगिल युद्ध के दौरान 30 जून 1999 में कैप्टन केसी नागपुरम को सेना द्वारा .4812 चोटी को सुरक्षित रखने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी जो चोटी हमारे सेना के लिए सैल्यूट प्राप्त थी
इस चुनौती को स्वीकार करते हुए कहते हैं कि We have a small museum at home, actually, like a small museum where we keep all Clifford's belonging. Geoffrey Nongrom badai men jong Captain Casing Clifford Nongrom ula penpawe ke jing sngo ka jong u da ka baong ba ka jing mong halor ka jing do ka jong ki kadang yai don hadu menta banye ke mai u ke yang ka sam kala snai ke museum ban bu ki tiar kitar jong Captain Nongrom hakani ka sngi lap ni ka video link kot halor ka tma gargel ba la penlong ya ka shat ten rai khasi ba ka jing rai ten rai ba ka jing sam ki khusnam shaki cadet ka NCC ki bawan shakman. Everything is so fresh in our minds that we could still remember like everything what happened in 1999. Of course, like today it's a very auspicious day to commemorate like 25th Kargil Vijay Divas. Kani ka sing la long kum ka jing ma buram ka jing IT jong ki sipai kari pa ka jing sungu ko bakrao jong kari ka jing si menta jong ki pat ba ha ka jing kan ma buram yo Captain Nongrom bat ki we ki rislor kari kala pen pau ya ka jing buram bat jing kan ma u jong ki pat ba ka jela Meghalaya. Bureau Report DD News Meghalaya. Mentapat ngepet ya ka jing long jing man ka sun beneng hanong ba shalong ka jing shit ka long at khandai 0.3 degree Celsius ba ka jing kriat ka long khat khandai 0.6 degree Celsius ka jing ngam ka hau ka long nri pun pra na ka spa man step ba nri pun nyau na ka spa chan miet kala bandan ka jing hap slap ka pa malu mala bat ka jing tit upar that ha ki ka to ka ne ki jaka Shwaban poi shak bakut jong ka thup khobor ngepet yang sa shi sien ya ki nikimat pa kong san Penrem Usembot Menteri Rangba Kejela ubak Preston Tensong ya kiseng halang ki bershim ya ka an halakti. Ong Usembot Menteri Rangba Kejela ubak Preston Tensong ba kabor badai kni kamla ban penni ya ka jing penbena tang namar arteli ki jingja. Syakem Shipongwood ki dekat ka New Trap National Youth Federation haki pulet ka East Khasi Hills District. Bo jingkali ka KSU halor ka jingpen bena jong ka Meghalaya Public Service Commission pat ong Menteri Rangba Kejela konrad ke sangma bahakilai hadu South Number 1 onla bantungkam hakumba hajar ngot ki samla te parlok tu ngila poi syakabakut jong ka thup khobor jingi menta ka janmien hadu panginde syam yang bat phi la shai kasngi kublei phi baro Other issues are expected to be taken up during the high-level meeting.